Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam, ka duwan ba long Blei. Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam, ka duwan ba long Blei. Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam, ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me ha kane ka sngi, ha kane ka sngi Thohdieng jong kane ka Advent, ha kaba ngi la jan bha bad ka sngi burom Christmas. Katba ngi dang don ha kane ka por jong ka novena Christmas, ngi kyrpad ïa me ba men nang pynshlei shuh shuh ïa ngi da ka jingaiei, da ka jingkyrkhu ka jong me. Men nang shim tei pura ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Ngi sngewthuh ïa ka jingtlot jong ngi. Ngi sngewthuh ïa ka jingduna jong ngi. Ngi sngewthuh ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom jong ngi. Ha kajuh ka por ngi angnud, ko Jisu, na ka bynta ka jingïeit bun jong me halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi. Ko Trai, me long U Blei uba lah ban pynkhatdang ïa ngi da ka bor ba phylla jong me ha kane ka por ba mynta. Shim tei pura ïa ngi, Jisu, ha kane ka khyllipmat. Shim tei pura ruh ïa ki hynmen ki para jong ngi, khamtam eh kito kiba la sakma. Don ki khun jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi kiba la sakma, ki bym ju peit pang ïa ka jingkordor jong ka jingisynei jong me ha ka jingim jong ki. Ïarap ïa ki ruh, ko Trai, wan wan phai sha me. Katba ngi duwai da kawei ka mynsiem, da kawei ka jingmut ha kane ka por ba phylla jong ka jingisynei jong me. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ka balang baroh kawei. Kyrkhu kyrdoh ïa ka ri jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ka jylla jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ha ki jaka ka balang kaba don hapdeng ka jingeh namar ka jingshah lehbeiñ. Pynshlei ïa ki baroh ba kin nang ïoh jingngeit kaba jylliew. Ko Trai, ha kane ka khyllipmat ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba dang don ha ka jingshah sumar ha ki hospital, ïa ki longkmie kiba armet, kiba dang ap ïa ka sngi ban kha kyllum, ïa ki longkmie kiba duwai na ka bynta khun, ïa kiba pang cancer. Don bun ki khun jong me, ko Jisu, ki don hapdeng ka jingpang kaba jur, khamtam eh cancer bad ki tumor. Thaw ïa ki ruh. Ngi duwai ruh na ka bynta u kpa bakhuid kham kyrpang mynta ka sngi, katba i dang rakhe ïa ka sngi kha jong i, i la dap 85 snem. Kyrkhu kyrdoh ïa i, pynshlei ïa i ba in dup ïoh ka jingstad, ka jingïeit jong me, ka jingkoit jingkhiah ban ïalam ïa ka balang ha ka lynti jong ka hok, lynti jong ka jingkhuid. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki cardinal baroh kiba ïatreilang bad i u kpa bakhuid, ïa ki bishop baroh, ki lyngdoh, ïa baroh ka balang. Ai kin nang ïoh jingïeit, ka jingkyrkhu lyngba ka jingpynshlei kaba wan hiar halor jong i u kpa bakhuid jong ngi. Kyrkhu ko Trai, pynshlei ko Trai, katba ngi duwai ha kane ka khyllipmat ïa kane ka jingduwai kaba me hi me la kdew ïa ngi ban duwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingmynshlei, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahrphna ïa u, la ïa ba la dep ïa u, u la hiar sha ki païam, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki païam. U la kiew sha bneng, shong sha kamon U Blei U Kpa badon bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa ki païam. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka sam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei bakhuid jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha. Ka jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, me la ïarap ïa ngi ban duwai shitrhem ha kane ka khyllipmat ïa kane ka jingduwai jingisynei jong U Blei. Me hikai ïa ngi lyngba kane ka por ba ka dohnud jong me ka dap da ka jingisynei ïa baroh, jingisynei ka pyrthei baroh kawei. Bad me la kwah ban pynim ïa ka pyrthei baroh kawei da ka jingisynei jong me. Me long ka jingisynei jong U Blei. Me long uba pynkhiah ïa ngi. Me long uba pyntngen ïa ngi. Me long uba pyllait lut ïa ngi. Me long uba ïai ryngkat bad ngi. Ko Jisu, ko tyllong jong ka jingisynei, ïarap ïa ngi ha ka jingtlot ki jong ngi, ha ki jingpang jong ngi, ha ki jingsngewsih ki jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu ha kane ka khyllipmat, khamtam eh ha kane ka sngi Thohdieng, ha kaba ngi puson jylliew ïa ka jingshah shitom jong me. Me la shah shitom ha ka doh, bad me la pynim ïa ngi ha ka mynsiem ha ka doh jong ngi. Kyrkhu shuh shuh ïa ngi ko Jisu. Bad katba ngi dang pynkhreh ïa ka sngi kaba ar jong ka jingduwai novena Christmas, ïarap ïa ngi ban pynjanai shuh shuh ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jinglong jong ngi, ba ngin long ki khun kiba janai kiba khuid. Ko Trai, katba ngi dang puson na ka Salm 57 ter ter, me dang kren ha ngi lyngba kane ka ktien: To sngew phi ki briew jong nga, bad ngan kren. Ko Israel, ngan ai sakhi pyrshah ïa phi. Nga long U Blei, U Blei jong phi. Ngam pynrem ïa phi namar ki jingkñia jong phi, ki jingkñia tang jong phi shi lynter ha khmat jong nga. Ngam pan masi kyrtong na seng jong phi, ne ki langbrot na ki kynhun jong phi. Ki jong nga kein baroh ki mrad jong ka khlaw, ki jynri ha 1000 ki lum. Nga ïathuh ïa ki sim bneng baroh baroh kynjah ba khih ha lum ha them ki jong nga suda. Lada nga thngan, ngan ym ïathuh ïa phi, namar baroh shi pyrthei bad katba don ha ka ki dei ki jong nga. Hato ngan bam ïa ka doh ki masi kyrtong, ne ngan dih ïa ka snam ki blang? To tyrwa ïa la ka jingkñia ainguh ha U Blei, bad to pyndep ha u ba halor tam ïa kaba phi la kular. Ko hynmen ko para, U Trai U Blei u kren ha ngi lyngba kane ka ktien ba u donkam ïa ka jingkñia ainguh ha khmat. Ym ïa ka doh, ym ïa ki masi kyrtong, hynrei ïa ka dohnud kaba pale mynsiem, ïa ka dohnud ba dap da ka jingïeit ïa U Blei. U Blei u wad ïa kita ki dohnud kiba kloi ban kyndait na ka bynta jong u. Ha kane ka khyllipmat katba ngi dang duwai ha khmat ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ha khmat U Jisu, ai ba ka dohnud jong ngi iwei pa iwei kan nang kyndait na ka bynta jong u. Ai ba ngin pyrta sha U Trai da ka mynsiem ba sngewnguh. Ko Trai, me long U Blei, me long u long U Kynrad jong kiei kiei baroh. Ïa ka spah jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi, ïa ka jingdon jingem jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi, ïa ki mrad ki mreng baroh, ïa ka bam ka dih baroh. Namar haba phi thngan phim ju pan na ngi, namar ïa kiei kiei baroh ki long ka jong me ko Trai. Ko Trai, ha ka met ka phad jong ngi ngi pang ngi shitom, ïarap ïa ngi mynta. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba pang kiba shitom sawdong jong ngi. Don bun ki khun jong ngi ki don hapdeng ki jingeh. Ko hynmen ko para, na ka bynta jong ki ruh ngi ïaroh, na ka bynta ki khun jong ngi ruh ngi ïaroh, na ka bynta ka longïing longsem jong ngi ruh ngi ïaroh ba U Trai un nang isynei ïa ngi. Katba ngi dang pynpaw ïa ka mynsiem ba sngewnguh jong ngi, ka bor U Trai kan wan shong sah hapoh ki ïing ki sem jong ngi. Un da pynkhuid ïa ki ïing ki sem, un da pyllait lut ïa ngi na ki jingpang na ki jingshitom. Ko Jisu ba ïeit, ktah ïa ngi mynta. Don bun ki khun jong me ki pyrta sha me mynta ha kane ka por ba phylla jong ka jingisynei. Ko Trai, ki duwai da ka jingïeit ha kaba peit ïa ka mobile screen, namar ki ïohi ïa me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Ai ka jingïohi jong ki ïa me ka long kaba seisoh mynta. Ko Trai, ngi aiti ruh ïa ki khun kiba don hapdeng ba bun jait ki jingpang ki jingshitom. Isynei ïa ki baroh ha kane ka sngi Thohdieng, katba ngi puson ïa ka jingshah shitom jong me. Me la shah shitom ha ka doh ban pynim ïa ka doh jong ngi, ban pynim ïa ka mynsiem jong ngi. Ta ko Trai, don bun ki khun ki pang ki shitom ko Jisu ha ka doh jong ki. Ko Jisu, don kiba thiah pang ha ki hospital, don kiba shah phuit mynta ka sngi, don kiba pang hapdeng ki jing, don ki jingpang cancer. Ko Jisu, don ki longkmie kiba pang cancer, bun ki khun ki lynga mynsiem ko Jisu haba ka kmie ka pang. Don u pa u pang ko Jisu, u long u nongbylla ba khlem ma u um lah ban pynbiang ïa ki khun. Ko Jisu, isynei ïa baroh kiba pang kiba shitom mynta. Ko Jisu, don ruh ïa ki shi kurim kiba thrang na ka bynta ki khun. Haduh katno snem ki dang thrang. Jisu, pynseisoh ïa kane ka jingduwai jong ki ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu ïa ki longkmie kiba armet ba kin nang ka suk ka saiñ ko Trai. Ngi aiti ruh ïa ki nongbop baroh kiba la sakma, kibym peit pang, kibym ïeit ïa me, kibym phai sha me, kibym treh ban kylla kaba mut. Ïa ki ruh ngi wanrah ha kane ka khyllipmat. Ktah ïa ki baroh, pynkoit pynkhiah ïa baroh ki khun jong me, met bad mynsiem. Kyrkhu ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Isynei ïa baroh kiba kyrpad ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Pynshlei ïa ki baroh da ka jingïeit jong me. Ai kin nang ïoh jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Pynkylla kaba mut. Ngi kynmaw ïa baroh ki mynsiem ha dien pynkhuid. Ko Jisu, pyllait lut ba bun tylli ki mynsiem na dien pynkhuid mynta. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa u pa bakhuid jong ngi uba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi. Ki la dap 85 snem mynta ka sngi. Pynshlei ïa i da ka jingïeit jong me. Pyn ka jingstad jong me ban ïalam ïa ka balang katkum ka mon jong me ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Te sa halor jong ngi iwei pa iwei ka jingai ka jingkyrkhu ka jong me. Te sa halor baroh ki khun kiba dang jingpynkhreh na ka bynta ka Christmas. Ai kane ka jingpynkhreh ha kane ka novena kaba baroh ki khun ki shim bynta ka long kaba seisoh ha ka jingim. Don bun ki khun kiba klet ruh ko Jisu, wat ban phai sha me. Ai ba kin ïoh ban phla ïa ki pop, ban pynkhuid ïa lade na ki pop baroh. Ko Trai, kyrkhu ïa baroh ki khun, baroh ki khun ha ka jylla jong ngi, ba kin dup ïoh ban phai sha ka symduk phla pop, ban pynkhuid ïa lade na ki pop. Ko Trai, kyrkhu ïa baroh ki khun jong ka pyrthei, ba kin kynmaw ïa me, ba kin kynmaw ïa ki pop, ba kin sngewthuh ïa ka pop, ba ka jingbymkhuid ban pynkhuid. Ko Jisu ba ïeit, ai bar baroh ki khun ba ka jingngeit jong ki kan nang roi. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu. Ko hynmen ko para, duwai ba U Trai un kyrkhu ïa phi. Katba ngi pdiang ïa ka jingkyrkhu na ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, kynmaw, U Jisu hi u kyrkhu ïa phi. U Jisu hi u ïohi ïa phi. U Jisu hi un jubab ïa phi. Aiti ruh ïa u Pa bakhuid Pope Francis, katba i rakhe ka sngi kha mynta ka sngi, i la dap 85 snem mynta ka sngi. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa i ba un dup ïoh jingstad ban ïalam ïa ka balang katkum ka saiñdur ka jong U Blei. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ruh ngi don ka novena Christmas, kito kiba ym lah ban leit sha ïing mane sha ka jingïaseng permit. Hynrei wat nym long jaithuh ban shong ban peit. Hynrei kito kiba pang, kiba shitom, kiba kam ïaw ka rta, ngin ai live naduh hynñiew shiteng, hynñiew shiteng, lehse hynñiew shiteng ba leh malam. Namar ngi don carol shuwa, nangta ngin sa sdang hynñiew shiteng. Sa sngewbha ap ïa ka novena Christmas, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.